Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khasi Students Union Upper Shillong Circle hapo ka jinglam usamla nang shngan bha lakyang Assistant General Secretary KSU Upper Shillong samla man kraubok marbanyang Organizing Secretary haringkat ka jing sendan lang kirukhot ha khatsan tarik jimang arajar arpunreu kilalet Kynduh u Executive Director ka Nhidcl halor ka jing Bakla yaki Kyrteng shnong nado na surok Umshyrpi terter hadu Pomlum badkum ju Shimkhia kaseng kalaburu ya kawei kamat jingdawa halor ka jingbom pikir ka company ban tapha ya kislap nala hadu baiwei hybrid ilahab hapo ka te kanala haga jingkran bat ka KSU na kalyang executive director ula Kular ban penbet bat Shimkhia ya kimat balabu daga seng hapo shitayo tak singi ngi na kalyang ka KSU Upper Shillong Circle ngilo ayo wan hangni hapo ka Nhidcl budan hapo namsong ia Kynduh ru batu executive director by day bat ki kam ki pa po ki Upper Shillong thai Upper Shillong jingi ka lempi Shillong doki road ka by day bat kini ki signboard ka jing Bakla ju Kyrteng Bakla jong ki ka karkum tho ya ki Kyrteng jing Shillong ke tingi la yo bani penbet ban rai kita ki ya kita ki problem ki bengidon kamat jong director bat ula Kular ru ba ula Kular bu sa penbet ya kini ki kam ki basa o ki ba thut ti bat kadan ru kam ka bai dei baktu ka jingja hapo armer bai klung ila hap tu ko kanala ti tu ngila ekren ngila ong ru ba u hap ban na kalian ka office na kalian tu ka office ki bakin pet bakin tap ya tu kanala pakisna ti kata ru la Kular bo un sai tu ti bor khoi kini jing dawa jungi bangila wan kana singi kalong ka ba riso ba la Kular ba hapo steu hin penbet hi bo khoi jing Bakla jong ka Kyrteng perkum tho jing stong baki gue kong ki ketaka nala ki gue